Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Penhap ke Iran ki jet jong ka Israel. Betai kanong ba Tel Aviv. Ka Iran kelakam bakala penhap ya ki artili ki jet jong ka Israel. Hapedeng ka jing kan art ka bajur bat ka Israel. Katkung kispai Iran kila ong ba artili ki F-35 jet jong ka Israel kila yuk ban sit penhap haka jing penhir put persya ya ka Israel kispai Iran kila ong ru ba kila yuk ban penjuat ya ki drone jong ka Israel haka jing kharwit mar keliang katkung ka Tasnim News ka Iran kala kiam ya kawe ka pilot kenthai jong ka Israel hadin ba kispai Iran kila kharwit ya ka F-35 jet nakaliang jong unong aiktin jong kispai Israel UFV Defrin uloong baki report jong ka Iran kilong ki bom don nongrim kane ka jingkam jong ka Iran kalong haden baka Iran kala khwit sibun ki missile ya ka Israel kisaren la pentrekam ha Tel Aviv bat ha Jerusalem namar bawan hirtma ka Iran layu iya ki tram ki bami na nongba Tel Aviv namar ki jing thai kila sawa ha kane ka nongba jong ka Israel katkum ki nong tre jong ka emergency rescue nyongut ki bro kila mensaw ha central Israel kajing penhir put jong ka Iran kadai namar baka Israel kala lecher bom ki jakasna nuklear bar ki jakasipai jong ka Iran ka Israel kala kam baka operation jong ka kala penprai ki jakasna nuklear bar kala penyap ya ki he sipai bat ki scientist jong ka Iran